Kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, FKGGP West Khasil District. Hapo kajingelam usamla pensyai kharbani Presiden. Kalalek ban yakendo ya ke District Medical and Health Officer ke West Khasils, badra aru shikung gimat jing dawa ban penbiangi ki jaka ajing sumar West Khasil District. Habaya kran shikilat pathai kubor hadien baladep yakendo ya ke DMNHO, usamla pensyai kharbani ulong banakaliang jong kaseng. Kaladawa na ke DMNHO bakan penbiangi dawai hapo ki jaka ajung smar bakan tobi ki PHC, CHC bat sub center hapo ka district hi barok kawai. Shushu ulong ruba ka bakham kong san ka bakilaya kran bat ka DMNHO kalong ban penbiang no iki kalikit nong pang hapo ka district ban play lane bu no ka dialysis unit hapo civil hospital nong stoin bat ban play no ka maternity child hospital nong stoin lembat yaki sub center ki brang sa teng hadu kini kisngi hakabai dei bat kite ki marjing dawa jong ka seng nakaliang jong ka DMNHO kalau kular bakan sara bat pensngau iki tigimat sekibor ki bahalor daga singi layo ban ya kendu ya i DMHO jong ka West Khasil District habai dei bat shibun kimat ki ba nakaliang ga jongi hagini ki banai beladap nilayo ban lej ban inspect ya ki anadu PC ki sebentar hadu ki civil apa West Khasil di nakaliang ga jongi mentaka singi lai kendu i madam ban pensngau halor ba ki pajba jong ni kadong kathan ki mat ki jinge be kendu nak por khamtam habai dei jingduna palat jong ka kalikit nong pang ambulans pat ka jing bomdon ro ka kalikit mediap apo kani ka dong ka than ka jingi apo West Khasil te kani ka kalikit nong pang kalong badon kam palat ka duna nadu nong ston civil hadu ki PEC bapar habai dei bat ka jingduna ki dawai haki PEC civil bat hadu ki subsentaro bagane ro ka dei kawai ka ba bu jinge ya ki pajba ka dong ka than ka jungi tinggal gerpat ro ba ki ben penbiang ya ki dawai ban penpoi tikena haki PEC bapar i labu ro ka jeng gerpat ya i madam bala dalong ka bala ban bu no kawai ka jaka ban le dialysis hapo West Khasil ti nglabu ro ka jeng gerpat ban pli no ya ka conserving hakani ka civil hospital Longston ngilayo ban pen kan mau biang hai be dei bat ka MCH ka maternal chai hospital mo ka ba lat slem ladep ya ka hospital nrei hadu mentah kemat bangi wi ba susak kongreng kumtu kumba ngiwi mentah ti nakaliang ka jungi nglabu ka jingkeli ba hato ya kitiar ki bala ra semua kerwat hadu mentah la nem ban ra biang ki batma yang tin re hadu mentah ngiwi ba kimpadon kanunu ka jubab nakaliang ka madam nai madam ti nglayo ru ban bu jingkeli habai dei bat ki nong trei ban sanction post rei ba hadu mentaru nakaliang jungi patla ban ai kanunu ka jubab marba impri tingi kerpat jur ya ketika MCH ban plino kloi ban ai ka jing sakri ka bah hamtam ya ki long kemi ki kunlung kena ba ngi ba mentah po civil kala khamia palat namar ba ka jing duna ka jing thia rei la da plino ya ka jing ka MCH sang tai kalong ba kalong ka jing kerku ya ki pajba jong ka dong than ban yo ka jing sakri ka ba khamba ban ai ya ki long kemi ka ba armen habe dei ban plino ya ki subsentar ki bala depsna re hadu mentang i ba gadang bun ki subsentar ki ba kimpat peli mo ya ki subsentar nila yo ruban ya keren habe dei ba jing e jong ka rambrai ka riangdo bat kiwi ki PC ki ba ban pensngau hai madam ban penbiang ya ki jinon kam jong kita ki PC bapar